khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC ka Mawkhar Pynthorumkhrah Constituency, u Bah Pynshngaiñ N Syiem, u la ai sngewbha da ka amplifier ïa ka shnong Nongmynsong, khnang ba kin lah ban pyndonkam ha ki jingdonkam jong ka shnong. U la aiti ïa kane ka amplifier ha u Rangbah Shnong, u Bah Phrang Warjri, ha ka jingïalang lyngkot kaba la long ha office treikam jong ka shnong. Ha kane ka jingïalang la don ryngkat lang ki nongkitkam jong ka shnong bad ki seng longkmie. Na ka liang ka shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh shikatdei eh ïa u Bah Pynshngaiñ uba la kloi ban ïarap ïa ka shnong, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong. Khyndiat snem shuwa, por ba lockdown, da jingeh khraw ha por ba itu long. Hynrei ngi kata kata ngi dei ang ngai lut itu ïa MDC ban ïarap. Dei tu por ïarap, hynrei ba ïoh bun, khyndiat kata ngi ïoh ban shna ïoh sawa. Ïa nongshong shnong jong ngi ïa por shnong. Ba ka dei ta por ba ka kham ka jur ha ki snem ba ka por. Te rescue ski ba ngi la, ngi committee ba thymmai ka wan biang, la kut lockdown ki baroh. Ba bun ha pat shnong ka phone ka message ka wan ngi da pat shnong ngi shnong. Te kata ka wan ngi shnong ka jur ha. Te la ngi thymmai shnong ka long ba leh shiliang, te ngi shnong tang lai ko percent ki nongshong shnong. Te jingkwah jong ngi ka PDC ka long baroh nongshong shnong ba dei ban ïohsngew ïa kane ka arang pynbna shnong. Ka shnong jong ngi ba ka office jong ngi. Haba don bun jingpynbna, bun jingpynbna. Tang por kine ki hynñiew phra bnai ngi don program ruh kumba 50 tylli program. Ïa shi tang wei ar tylli ngi la pyndik nang ïa phi baroh, kata la ngi leh ngi na khmat. Te hooid, ki DC, ki ar bnai ba dep la kynduh ïa DC na ka bynta ki jingïarap, ban pan na ka bynta ki jingïarap. Te lem tu ngi la mang kumba 2 lak shiteng na ka bynta ki jingïarap. Te ngi la pyrshang ban shna, ngi la pyrshang ban thied, te kane ka machine dap. Bad ka don ka fund shnong 50,000, ngi don ka kane ban ïoh ban lut. Kane la donkam, kane pynpaw la ban pyndap. Namar ka sien ngi shna baroh, tang kumba 80% dei ka shnong ki ïohsngew. Te hynrei kumba shnong ngi, ka jingsngewkhia kaba ngi ju dei kam na por sha por ngi ba ngi ïohi ba hapoh ïing ka kadiang, hapoh ka, hapoh nongshyiap, ba hapoh Graj la ai ki scheme na ka bynta ki ïing dong. Te ngi shu dei pat ma ngi ruh, kata kane ki rangbah ngi ong ba ngi la ai pat shi ba ngi pan ïa ngi ba. Ïa bun ki rangbah ngi la shu dei kata ngi pan ngi ba, ka dei long la kloi. Hynrei mar sa shithi tang mynmiet la phone. Ïa ba, Bah Phrang, la long ready ha ngi jaka la long bnai. Ïa ba ka dei kaba rem. Ïa ba ka dei ba, ïa ka dor ka dor ka dei. Ba poi ba 50,000 ïa ngi ka amplifier. Te nga ong kumno kumno sngewsih sngewbha ka sngi. Nga ong ai kumno kumno nga ai kumno. Ba la kloi ba tu sngi ba la long ready ban ai. Te nga sngewkmen shibun eh. Te nga pyntip ni dkhot ba ngi sa don ka lyngba song shnong. Te ban ai amplifier tang ngi pyndonkam. Ïa ngi ka pynti shnong ka ai dei lang. Ïa ngi ka bor ka shim ka lad ka bu ban ai khublei ri ba. Ïa hooid, wat la ka dei ha kumne ka aïom ngi khun. Dei ngi skhem ngi ba kut ngi hooid trei shitom baroh, ngi trei shitom ba kut ngi dei U Blei ngi ban pynkheiñ syiem, ban pynthung syiem, ban pynkheiñ ïa u ïa u, te kata kata hi. Ba phi la wan biang lehse U Blei u bit ïa phi. Te ka por la ready ban pyndik phi man ka sngi trai. Ba kumno mynta ngi ïa ïa skhem skhem ïa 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 ban leh ïa ka shnong thaw ban ka shnong. Tang paidbah ki kawei. Kata kata ki phi na ka jaka ai khublei phi shisien, phi baroh ki komiti shnong, shnong khublei, samla dalam. Ki nga sngewthuh shibun balei ka khublei phi ki nongïalam shnong. Namar nga wan na kata ka ïing ka sem synshar dustur la. Hangne u Khasi ong ka synshar ka jong ngi, ka bishar ka jong ngi. Ngi ka synshar. Te nong ïa ka synshar. Ka synshar ka jong ngi, ka bishar ka jong ngi. Te nga sngewthuh ba wan na ki shnong namar ba wan na ka ïing sem ïing lima hawar. Ka sngewthuh shibun ïa. Te balei ka sami ka District Council ban shna ai. Ka khana ki ar san hima te. Ba em ai ïa ngi la ka jong ka legislative. Balei ka sami ka judiciary ha District Council. Ka mih ka judiciary namar ba jong ka bishar ka jong ngi. Sngewsih ba kine ki por ki mih sa CrPC, CPC ki ban tang ïa ka synshar ka jong ngi para tribal jong ngi. Ïa dei nga nang kren bun ïa kita ki, nga try sa ïa kita ki por. Kumba la ong ïa ki nongkren shakhmat, ha ka por Covid, ki donkam ban pynsngew, kino kino ki jingdonkam hapoh block, ha ka kam sorkar hap ban pynsngew. Lada kam biang ka tiar ka sawa kam long. Sngewtynnat ba da ka liang u MDC u la, no? Earmark ka fund da ka kam. Nga ruh ha jingsngew jong nga ka dei ka kam jong nga, ka long, nga mynshuwa ka pyrshang katba lah, ka por Covid, nga pyrshang kumba 300 ïing, nga pyrshang ban ïarap ïa ki longïing kiba duk shane. Ka long ka seng samla ka ong rangbah shnong. Ka dong ka diang ka ïing dong, nga pyrshang ban kner ki dong ka diang katba ngi lah. Ka seng jong nga, um kdai, um shia. Te ka sah mo ïa shnong. Ka dei sha, kumba ngi rangbah shnong. Kumta, i dong la pyndon ki dong ka diang. Balei nang dei don. Don ki bai ba Frank ba David ki dei rangbah, ki ba jemau ïa ki kam. Ki nga shu ba ka dei jam ram ko. Namar ba katba dang khlaiñ ka shnong, ka ri ka dang. Wei, ba la tlot ki dorbar shnong, ka ri ka dang. Ka ri jong ngi ba ïa shong khlem. Ba da kin don ki dorbar shnong, kam dei ïa. Nga itynnad ki shnong ha sor Shillong. Tang u shnong la ki dei ngi ba rit. Ki don la ka jong ka kamra treikam jong rangbah shnong. Ka kamra treikam jong ki rangbah dong. Ka office jong seng longkmie. Ka kamra jong ki seng samla. Ban pynïaid beit, pynïaid ryntih ïa ki kam jong ka shnong. Nga trai ka Nongmynsong ruh ka don hi ka dream. Ka jingphohsniew ba ha kawei ka sngi kin don a beautiful ïing dorbar shnong, kin don ki hall, kin don ki kamra na ka bynta ki rangbah dong. Khnang ba ka kam kan ïaid beit, kan ïaid ryntih. Khamtam phi leh hangne ba ïa thaw lang, lada kam long systematic ka jingtreikam ha kaba bun ki bynta kan buh ha ka problem. Shipang la poi sha High Court. Shipang la poi, ndai la poi sha ka CrPC, CPC, sha District Session Court. Kan bun kam ïa ki shnong, ne lada ngi long systematic ha ka jingtreikam. Ngi don ki ban guide legally kan ïa sha. Nangta ba shu ban ong ba ym dei ba nga shu wan shane sha phi tang ba nga, let's say for the sake of election. Hynrei ba ong noh ka dei ka jingsngewsih ïa ka kam. Ha sor Shillong kiba bun ki ïing shnong ki pynat na ka leit ki ïa Mawkhar, leit hapoh Jaiaw, ki don ki kamra treikam ki pynat, hooid, ngam ong. Nongshong ka ngiat shakhmat ki pynat ka treikam ka la system. Hynrei ki nang donkam ban. Te to ngan ym kren shibun, kren shibun ïa kane ka por, kaba ïa kane ka por, na ka liang jong nga ïa ai barit jong nga. Ba ong Bah Klang, di ba 40,000, 45,000, ka pun jar pun ni. Nga ngeit ba kane ka long ka jingpyntoi na ka bynta ki nongshong shnong. Bad kam kut tang katne ruh. Nga trai, nga ju ong barabor lane ki paidbah ki nongshong shnong. Peit mo, ïoh ba phi ong ba i bah i. I ïaleh election i sa kren hadien nga. Ka por ba i ïa donkam hap i kren. Te kumba ong mo, ha kaba kut ngi don ha ka, ngi long friendly. Nga sngewsih te nga ïaleh. Are, ki nongïaleh ki ha kdup, ki ha dih sha. Ki dei ki nongkyrshan pat ki la ïa nia. Te ba long kumto. Ha, haba ngi ïa kdup, ngi ïa dih sha. Namar at the end of the day, lada jop kumno, service for the people. Kumba ong u American president mo, I'm not for blue, I'm not for red, I'm for Americans. Ngam dei na ka jingim jong ka dei tang na. One day, na ka wi ba i shnong jong ngi, i hima jong ngi, ka synshar jong ngi, ngin long protected ha ka jingim. Te da ngim don, ngim don tang no bad no bad no. Ïa i, te tang ïa i ïa ma business. Ïa i ni, ai, ba ïa sha. Shibit ba tu ba ïa dih sha, ba ïa ki sa ha, ïa dih sha. Nang tu di ban long buku, nang tu ban long buku, nang tu sa jong ko bol, among the candidates, ngim don boundary, ngim don limit, long paralok dok. Kata ko pun, nu ko jop tu, di service nang tu. Te to, nga sngewthuh ki dang bun ki kam, ïa na ka liang jong nga shisien, to ngan shong, ba ngi sngewthuh ïa ki, ba pdiang ha ka liang ïa ki, sngewbha ïa ki, ïa ki jong nga, ba dang long ka jingkyrkhu ka jong nga, ba nga tip bok, ba nga kyrkhu ïa ka shnong Nongmynsong, ba nga ïa kata snem. Phi long kumne kumba phi long, hap ban ïaroh ïa ki nongshong shnong. Hap ban ïaroh ïa ka system jong ngi UPHC. Ngi don ki right, ngi don ki demand, ngi don ki shnong. Ka dei mynta ngi long kumne kumba ngi long. Ba ka long rim la set up ïa ka system ka jong ngi kaba khlaiñ bha. Te khublei shibun, khublei shibun.